Akum kalong kami kabapit perman ya kajing hakaim lang salang. Ondangi lau. General Secretary Chongka Singh, Civil Society Women's Organization, Kakong, Christabel Wanyang kalak keno badan kejingnya sela benyabam sap kebujur halor kakam jaka puta nekirukam siu yaki bailuksan yakitu kijaka bayat high speed corridor kasurok National Highway majisna thamai na umyam sa Silchar baka sarkar India lingba ka Ministry of Road Transport kapala penmang hadu arpu arhajar praspa ndrup saw kelur na bentaban snaya kasurok kemudian ya kejingjengan hadu sispa ndrup point pra kilometer Nakalyang jonga kum kalong kami jong kaseng hadian banglayo ya kajing ujor nakikat tu kat ni kipat ba anong song snong hakawai dei bat kani ka jingyo ya kani ka surok hagi jaka ki jongki ya kani ka high speed corridor kabadai jong ka umyam tu Silchar kabadon kumba sispa 100.8 kilometer de kadai kita ka foreign highway but ka amount jong kani kalong arpu prahajar praspa 100 crore kabal approve da ka cabinet committee on economics affair de hadian manglayo ya kajing ujor naki nakat tu kani kipai ba jong kani ka dong ka jongi na maria kani ka notification ngashim bet habedai bat jong kani ka area ka than ka jongi kabanadu nani na umyam hadu ang tayo po nora hadian manglayo iya ka jing ujor habedai bat kikenrum kenram hakijaka kijongki ibadai ban yo ya kani ka bah ka bentah namar bakila aya kata ka jaka te ngala persyang manwat jingtip na kikat tu kan ni ki nongerap ki jonga banwat lat banlenti ban yo ya ka jingtip ka batikna bat ka bapakah tahadian bangalawat lat ngalawat jingtip ti perot jonga ki penwat lem bapli ki nongerap ki ba nalendet jonga hadian ki pha yang ya kan ni notification jong kan ni ka bayde ibat kan ni ka jaka nang ni na po umroy na umyam syadu siya po nongra ngayo ya kan ni ka notification kaba ki aya nga ya kan ni ka ba penmi Shillong Times kadai na do April jong ka shitrik April shipauterik April arjarsan shipauterik April arjarsan hadian bangala check ya kan ni ka notification ka balapha na Ministry of Road Transport and Highways jong ka Government of India ngalem no nganda priet ya kan ni ka penio shock ya nga ba ngayo i hang ni apo ka snong jongi ka snong ka mga syong mga kani ka ba une urang ba snong jong kani nga snong uba branding star malngiang ru udon mentah kani kajaka kabangitip kum ginong syong snong ba uni urang ba snong dei ubadon jaka syakat di kajaka kaba dei ban sanction ya kani kasurok pi ngapet ya kani ka notification ngayo i ba kadorbar snong ni ayo henry tuli kani kadorbar snong me yo henry tuli uni orang ba snong yo santli uba branding star malngiang de uni yo santli be way lai sausan tika penlengo kaya nga kapenyo shock ya nga masang manwat jitip na nunum dan benut man yato tenrei ngatip mo beri wa syong hasnong urang ba snong jongi ba dei ubri badon jaka teh hadian manglasdang ban perkat bat puson mang pit bahai kini ki jaka ngasung tho bit bakani ka jaka ka dei bet ka jaka jong ka dorbar snong kaba mensyua por ki dia thiet ki ai surok ki LT ki ai singking ya kata ken ki kata kani ka jingyo mentah ya kani ka surok ka dei bet ba kayat na kata ka jaka ka bala ai mensyua da ka dor ka daki pat ba ki badi jaka ki ai lentisnong de peusi uni urang ba snong ukam trai yala dia ba udai mau utrai jaka
Hakani ka benta ka ba ngiyo ya kani surok. Tenaga leng jonga ngayo syok haba ngai i ya kum kini kijingjia. Ka ba pensausi kanya nga. Namar kum kini kijingjia kum no kat ya ka surok shnong. Maka surok jonga shnong. Ba uni orang ba shnong unut ban ai kerteng ya ladi. Bat kipat ba nong syok shnong ro nget. Bakinum tip ya kum gani. Nganget bet bakinum tip. Namar lada tip nga ngani osngo. Reha do menta jar jik nadu arjar arsan banai bespo pej mata jan poi biang banai bespo arjar penrio kani lili ada tip top nang tei na po ka department mo nadu ka hearing ru kilet te ada tip top komot stang man pelaj ya pisah te kani ngan ong yepi nak liang jonga kum kanong sok snong nga persya ka bede kani namar ba urang ba snong i don hok ban kam ya kijaka kibam day try kibam de ki jaka try ki jong ban pendan kam baklah kerteng ju tenganget bakani ka jingle jong rom asnong imat kadon selendet rengkat barka executive kini kirkom mamsap ngan ong yepi gidon bet bon liang bon benta mdei tangani ka snong jongi imat keleng jong kani ka snong jong kani ka area ka jongi kiat hi kini ki ju ki prosedur tengal lengo kan kat kani ka kam kador barum don ngka jing pentip asnong ba ka jaka snong layo benta kata ka jingtiet jong kanika department bahkan siau sa kador bar snong klem sim ladan kata ka jingkot dor bar la ne ka jing pentip sa snong kumno ke uni orang ba snong ubalai de yo ya kasanat na ka yeng sim haba la ai sanat yu bon kit ka ni ka lengkor jong ka snong lang ba ka jingjiet jong ipat ba umpuli ka sanat bah ka sanat la de dan lupa ya ki kendon ka kendon ka jong ngai iba haka sanat ulapen ken ya ka kendon ka baar bat ka kendon ka bakhandai kata kendon baar ka sanat ka ong bet ba kani ka sanat kam ai hok ai ru ya pi halor kendo ka siap hala ka ri kenti neri rat kat kum ka driti ka dustur ka ju ken bat ka ri snong yong mon maka di ka snong tibat ka wiro kani ka kendon ka bakhandai ka ong yakin no objection certificate kibede bat kai paten commercial hospital terter urang masnong di ban pentip sa office bat sa kador bar subo kata tikum kita ulayat lat ula le sop te kani nga sutu obet baka dei ka kam bamsap ka kam sop jong baladangi kipat nga kum ka long keme ka batrain nam ta ka ri baka jaj ben ri bat kum juru kanong song snong hang ni apo snong met ladang ngami syakmat na ka bentakan dia ngatikna ba uni urang basnong unyo marway ya kani kapisah kata akum kalong kami kabapit perman ya ka jing haka imlang salang kondangi lawat jing tip ngan ong yepi ha bay day bat kiniki kenrum ngawas dang man pet pai khamat sa ketika western bypass kabal adep POE ngimla ban len namar kitu kila pau perhei bang tu kipon baki badan menta umdei ong badan menta tang ki try jaka ngai ki don mentah duk ki dalal kita ki ejen ki bay yo kita ki percentage ki jong ki ban lek thong ya ki tu ki pat ba nong song tu bangin penhe ya ki yengin penhe ki jaka bangin ayapi 10% tengangit bahang ni ro kan terikam kum jo ye lada mdan mano ba mi chakmat ya kan kum balong hakate ke western bypass ki don leki snong ado mentar 4 la ban ya bet ki bisa ki 4 la ban yo ya ka hok ka jong ki kani ngasung tho ba ka jingle jong kani ka kam hakani ka kam ni kidon kiti na do ki ngan ong pi kibor ba de pet jong kani na do ka transport department na do ki nong mi khmat ki he khmat gitu ki bangi ki pa bangi jiet na do ki dor bar snong namar ka ba sopla ki ni nong snong hang ni apo snong et ke jongi ki babun ki be jakante te kumno ya ta ka hearing ki le dala dia kamot kim tip jai wa ta ka hearing ngayo sngo nakipat ba jong kini ki we ki snong bala da khot hearing ro ki sulit mi into office urung tang urang ba snong bat ki nongket kam snong surung tang maki kamot ki pat ba kim tip teka ta ka hearing ba kumno ken hajing si sya ba yo ikan ka surang ngidon kam ka department ka transport department ka ba sanction ya kan surang kadai ban pha syak snong mo kumenta kan ka et kayo surang kadai ban pha syak snong ba snong kan le hearing kan khot hearing
kan penlong ya ke dorbar mano bayo surok kan jet kan mano bayo surok mano bading tu kan kintip bro kan kilometer kan hajar square feet henry kam don kum kata kena kaliang jonga kum kata kalong kami ngakwa ban keren hakabedei bat kani kam ba kani ka surong kam kta tangi ya kani ka snong ga jongi kan kta ya kiwi snong nadu umiam hadu selsyar kani kan du ang taipo asam selsyar mo henry nakaliang jongi te ter kanian nang ni terkat ki bayap be kan du trai sejentia ter ngasutu tikum gini ge berkhot nganget bet bakan don nagani ka amount jongka pu arajar praspa andre pusal kror ngan ong ipi kan lute ya kapisa jongi upat ba ko upat ba ka bri nyutrep wat ju ong bakane kapisa kadai kapisa jong kasorkan henry itu tip bakane kapisa kadai kapisa ka jonga ka jongpi kabangin dari tit bam ngin le tit di ngitit jang ngitit nep ka tax kalau don lupa ban ot yangi ban yo ban penio ya kini kiski ma gini kidong kitan bat ki sinong di tau bat akastit i ka jongi lengba kani ka pisa kabangi ai mangi om dei ka pisa jong ka sorkar kata ka dei ka bangahap ong mangaya phi ki pa ba khanang ba phinya su thu lem gen phini lang sakmat ladaki longkum kini ladaki don kum kini ki berkhot kata ka dei ka jingko ka jonga bangin yami bangin na num ailat ya kani ka bamsap ka bapong namar kani hi ka inbol hanna barok kiliang na barok kiliang ka inbol ha do kita gi hek khmat ki jongi ki bangi penkup ya kabor ki bakin tray na kamta ka baha kamiat jong ka state i barok we henry ki yashna pisa ban ya bamsap ha ka bayde bat kan yakam kena kaliang jonga ngan aipor ya kanika department mo namar kila ben shet ha ka department jong ka haka committee jong kani ka cabinet committee jong ka economics affair bakan le ye lor kani bakan le hearing biang sa hisian namar ban ban pengkela kibam dei hok namar la syai kan runga kani ka ikaban jaya ka snong ka jongi kan runga uni orang masno tela da kam le ye na kaliang jongai ngan ap katu kani ngan pe katu kani ngala dei ban i bakin pelat aki kot kubor ki jongki ba ngin le biang sa hisian tela da kim le ye na kaliang jonga kum ka long kame ka bapit perman ya ka bamsap bampong ka banrat bingkong ya kani ka bamsap ngan complain ngan ai da ka jing tho sundon syaka Ministry of Road Transport and Highways Government of Meghalaya syadu sidali sundon ngan le hidala dia delegation ngali ai da ka jing tho ngan le yakendu ya ki badai pet jong kani ka tenat bat ngan le yakrani dala dia syadu syatai syaka jaka ka bangan dei man le Kahaswa bangan le ujor sa ministry ngin le ya ka inquiry nakaseng ngin ya ter nado umiam ha do kani ka jaka ka bakut ka jongi jong state Meghalaya ngin le ya ka inquiry dala dehi dakaseng bat ladang ilap ba kim le kim penbet ya kini ki kenram ki bak nakaliang katanat kalale te kamot nakaliang jongi ngin ya bet nginum sange ngin complain bet syakati ka ministry jong ka transport and airways and highways